kumu nong pop bala syarem kumu briu bala penserwai la ka jong jing em hag ni ka prothai kumu briu ba mat i ka jing janjar hangno ka jingshaniah ba skhem jong phi ka don ya kani ke jingrai la thau de ka Francis Jane Crosby ha ka por ba ka dang khanna ka du no ya ka jingyo I jong ka hadin kani ke jingjia ukpa jong ka ula pangjur ba ula khlat no ka kmi kam ban se ban let tre bala ha ying briu ha ka ba khadu ka me I jong ka fani ka haban sumar ya ka kami I ke hikai ka fani ya ka Bible ba ya ka bor jong ka jingdwai man ka por ba ka fani ka snow si ba du jingman ka jupai shu Blei hai ka jingdwai jingu ba chana jing it ba shlei ha unong pen em jing yaro ngan se ngan ya kmit shab ne Sharai bad jing has bun jong hang akada house nam khat praspa lai pu sao ka fani ka la le ka school ba krpang na kam ta ki ba mat la how New York but hang ne ka la pau khmat kum ka nong tho poetry ka ba tibet house nam khat praspa san pu pra ka fani ka la shong kurim baru Alexander Van Alstyne uru ulong bo matla nri ulong nong tem batbet ba pau han New York ha ka wi ka janmit upolok jong ka fani upakerteng upalmar nap ulawan haying jongki baru tem nya ko wi ka sur bat ulakli kumnu ka sngo kalaong jingshaniah baskem jisu jonga kini ki arnut kila kan ut ka sur ha ka janmit bar kila thau ye kini ki jingrai Titus kanong ka ar ka khar ka ba khat lai ka ong dai ka ba khmi ya ka ta ka jingmen ba sup bar ka jimi pau ka burom ka jong Blei ba kraw bar unong pen em jongi u jisu Christ kani ka jirwai ka kren shapang ka jingmen bar ka jingshaniah bas kham bangila mynsiem tang ha u jisu Christ ha kani ka perthai don ar ka jingker khu ha bangia ye ka lenti jong ka jingai ka jingsuk ha ka mynsiem bar ka jingshaniah ka bas kham haki ksangti bo Blei uyalam yangi wala dangi hap anyai haka perthai ka bopop par ka badap te ki jingjanjar u Blei ukwa yangi bangin mat nadu dangin da perthai yak ta ka burom jong ka peneng yak ba u jisu Christ ulakular la ker khu yangi bangin sayo I u jisu Christ bu un pau kil o jong ka peneng ba un lam yangi shaka ta ka ying peneng jong ka jingsuk badap da ka jingsuk bad ka jingmen badap karhai Day tang lingba ka jingkhapat hagasnam ju jisu Christ hato la khai phi no mynsiem ba la sa ye phi da kasnam ka ba corridor jong jisu